Ngai ku Blei pi ha ke kerteng ke batiang tam ke jong trai Jesus Christ. Sa chi sien pat jong lei ban pusan na ke tien ke jong Blei. Bangangit skam ba ke tien ke jong Blei kan da kerku ye pi ha ke ni ke sngi. Pat ke jingi pule na ke tien ke jong Blei kan lo na ke kitab sam ke nong ke ba nyau pulai ke khot ke ba ar pat ke ba lai. Ke kintien ke bong henrenga ki kejat jonga kila jan tersiang ki jingjam jonga sekendiat kila sentuan namar ngala bishni yo balemeng habangala yo iye ke jingmanroi jong ki boman kaktian ke jong Blei ke yethu shapang ka jing sngau jong ne ubangek ushakri uba shakri U Blei uba U Blei uba don ya ka jinget bat ka jingkermen ha U Blei bakani ka jing sngau jungu ka long ka jing sngau bishni ka jing sngau khonyo namar haba yo i baki baman lani ki bymtip U Blei ki manroi ha ki babon ki liang lese kham tame ha ka yo ka kot ka jingdon jingem ka nam ka buram ka bor ka ikhtiar uneu shakri jong Blei ula kran ke kentien namar ka jing sngau ka jong hapo ka umla ban set hinrei ka ta ka jing bishni ka jong ya kini ki breu ki bymtip U Blei Kelap penlong penban ya u ba undan ha ka jingma yelade kakejat ka jungu kelajan tersiang berulajan ban sentuat kebekran sepang ka jing hap no lani ka jing pai dia no na U Blei pon sien ngiju keli kini ka jing keli hatu balai kini ki breu ka bymtip U Blei ki breu ka bayai da ka jing sorong ki breu ka bayai da ka tu ka thiam ki breu ka bayai da ka lenti baman ki roi ha ka yo ka got pat i kumba kam shum ladon ka nu ka jing pershitom ka banau Blei i kumba ki yo lut ha ka perthai kai ka baki kwa ki yo lut tenre ka jingi kai ha ka ski ka long bangim dei ya ka ban bishni ye ki breu baman lani ki breu ka bymtip U Blei baki manroi uni udong tho sam udong ruai sam ukren ye ka kentien henre ka tien ka jong Blei ka ong ha ka khot ka bakhat nyo long ni ka kentien tat ondang ala let shaga jaga ka bakintang U Blei pat bangala perkhat ye ka bakut jongki Shisha melabu ye ki ha ka jaga ka bapetut me peno ye ki shaka jingjat Bible ko ong ba tat ondaw la poy shri yeng ka bakintang ban shakri U Blei ban mani U Blei ban yekran ba U Blei tat ondaw la poy ha ka jaga U Blei la pen pau ye u ka bakut jong kini ki breu ki bam itu U Blei Tika jingi kaya kini kasi kalong. Kapaning kong nyam day ban bishni ye ki breu ki ba manroi wala da ki yad hakalenti bam day. Ka jingi kaya ka ba ar kalong. Ka jingi am kam kut tang ha kini ka perthai. Ka ba kut jong ka jingi ailenti kini ka perthai. Kalong ka jing stang jong ka jingi kendo ye ka bam cukut. Ka bam cukut na ka bentai ki breu ki ba mithu U Blei. Kalong ka jing jot ka ba krau. Ka bom cukut na ka bentai kita ki ba ithu U Blei. Kalong ka jing em ka jing kemen bat ka jing suk shiki bom cukut baru Blei. Tedena ta ka daw ha ni ka sngi. Ken mau ya ka kentin ka ba Jesus Christ wong. Kan mento ayu U Blei bo nyo e ka perthai baro ka we. Henry undo no yala ka mensiem. Ka jing keli ka long
Hatungi don em U Blei. Hatungi syakri em U Blei. Hatungi bu em ke jing ke banding kong bat ke bakrau tam U Blei. Wadnum lap miet ha ke ban bishar yeki wei. Bishar shwa yak la ke jong ke jingam. But tip ye ke ni ke wei. Ke jingam klem U Blei. Ke long ke baleno Tengin ye lap yeki wei. But dwai na ke banta jiki wei. Ki bom pat shim la ithu U Blei. Nomor wala ki don baro ha ke perthai. Lara kim don U Blei. Ke bakut junki. Ke long ke basyirkai. Ten ringi aingo U Blei ha ke kesengi. Banai ke banta jong pi ke basyashkorin ke ten ke jong Blei. Lesi ke de ke kubor ke ba ai ke jing hikai. Bangin ithu U Blei. Uba em. U Blei. Uba pen em. U Blei. Uba ai hangi. Ya ke jingkerman. Nai ke banta ke bom cukar. Ke jing sok. Bat ke jing hai ke jong Blei. Kan yai long bat pi. Shadow bom cukar. U Blei un kurku ye pi. But one nom klet. U Blei u ke pi. Kumba pi long. Amen.